Parisnong Paratau Bat Syurkam La Balong Hagatin Jongi Snia Pumut Pumat Budi Kendu Rai Jongi Kurika Ilok Hijor Paranong Harum Paranong Sergai Budi Keren Sepang Ikam Kibu Krau Ikam Kibu Radba Berkata Galong Naga Bentaki MP by election. Kemalong Urang Ba Preston Mele Bangimpat Judan Ki MP Nangne Bongot Hanrei Sipor Hadien Balawekno Yaki emergency Balai impos Ladewanra Daki Indira Gandhi Hagas nem kat kadai spa nyau pon nyau lapelong ya ke MP election bad mai hopping stone lengdo nonglan hagda upor ula job ya ke MP election ula job kum MP how kai march jogas nem kat kadai spa nyau pon nyau bad keteng jomu namar kalong Hadin jam emergency kalakut no tang sipor berkata how January kat kendai spa propo layo balong kum MP tang kumba lais nem duna hagdo opor bat hadin kata lane shwai kata nyimpadon u MP nasa kali kadong kathan West Coast Hills kajongi kini kadai lese kakabu om yang asimet handai kakabu ya ke jai penrio bat kerpang ya ke dong kathan sebni jong kari khasi ki parari be bat kilok ki jor ki kam ki banga ngadan ya ke ban ba lengkor na ke benta ke imlang kasalang keribat ke jad benrio kilong long lepa kimat ki jura kiba ngala judawa na ke sarkar na kapur se kapur kimnei satia kibat mai kamsangan ya phai bat phia ke ne kapur se kini kimat lingkot kabalingkong kaktian khasi kalalong kamat jingdawa kabangilele kum ka khasi auto society labun bunsnam iramba preston ladap kedawi kani bat hagaji alam ka jonga kum president jo khasi auto society hagini ki khatsosnam ki baradap ngila penjuri ka jingdawa bat mentah kembali kedau kinam keren sekhmat laperlong ya ke khasi kom ke official language kani kam padai ke bakut namar ngidang yo ya ke jingi thu tang hapo jong ke jalala jong kabaran kam kalong ban pendrung ya ka ke kernet ke bapra na ke mentah kani ngiran kam new MP uban dia trelang bat ka sorkar jala bat kum juro ubala ya ke ban ya selok ban yo ya ke jikershan jom kalian sensyar ke bat ya ke sorkar Delhi ladang imdan ya ke jiyate bat kalian sensyar ke bat ya ke bor Delhi nginam na satya ya ke ban amen ya ke kernit ke bapra amdai kempadan ki bang ba ki MP haba ki ban keren dia tin khasi ha parliament ki ha ban pan jing bet no president ka gas kamdai kumta hanrai gi ju ai ya ka ji trelang da ka bangi ai ya ki jing tep ki badan kam khnang ba ki MP jongi kin keren hanrai ki parani be hadu kene ka por 4 simla satya ban pen urlong banra ya ke official bill
kenang man penyo jaka ya kaktin kasih ya kaknit ke bapra kandan ke jemtoi ke bakrau na langila banle komta nginyo sibun kijing arab nginyo sibun kijing mentoi ki ministry ba per ki nan kami ki translator namaria baro ki schedule languages dan kam dia ban translate ye ki kot ki slide ki ba dan kam se ki tien jongki nginyo ro ya ke ban kentiu ya ke jepuli ke tien kasih ye ki subject ki ba per kamba kalang menta ni puli ya ke tien kasih tang hadu class 5 hakiwei ki subject hanrei ladang yo ban pelong ya ke tien kasih ke tien kabalayo jaka haka khnit ke bapra na ka wei ka por se wei ka por nginra ya ke kedan ke tien kasih kom ka medium of examination kabamot baki kot ki sla ki baki samla puli ki puli anra shadu class 8 class 12 what shadu ka degree level baladang ilale komta ki rustat ki jongi ki ba puli ki ba hikai ki ba pas ye ki subject prepare haka masters degree lane haka doctoral degree kila ban tho ki subject jongi haka tien khasi bat ya kita la ban puli high school bat college bat na kamanta ka UPSC examination ro la tho la puli ya ka tien khasi hadu degree la banele IAS IPS da ka tien khasi haki subject ki prepare kane kalong ka jingkar khu bat kan penthamai ya ka identity jang ka jadmane khasi hakana por pinsi I ki samla ki jongi bat ya ka lawe ki pharnai ka ba ki samla ki sa yo ban khen ka khasi auto society kala tho chau chief secretary hakini ki khindiat snem ki baladan ban sim ni ki senjam ban penrong ya ka subject khasi haka CBSE bat kom balakdo rangba prestun tensong mene layo ya ka ban penrong menta ya ka khasi hapo ka CBSE course kambiang tangman penrong haka ICSE lane CBSE hanrei ka badan kam kalang ban penrong ya ka khasi ha ka syllabus jang ki Central University paper hapo jang negeri India haba kini ka sarkar MDA kala simti ya ki sensyar ka senam arajan khatra lanthong ya ka task force bat kini ka task force ka kenthum kumbar borsawar sanmut ki khat bat la shania ha kini ka task force ban frame ya ki education policy jang ka sarkar Meghalaya kabalong ke education policy ke ban mengkong e riyo manlang ka sarkar la thung ya kong we ni kit khat jang ke ni ka task force bar hadin bangila tep ya ka draft la pelong labu ya ka core commit ya ka core group ban pe tang lainut idon hanta bangalong we ni kit khat kamta hakatos ne maharajar khapra ka sarkar MDA kala dab ya ka Meghalaya education policy ke ban kong e dei hadin bala frame bablawanra ya ka Meghalaya education policy hajar khapra blasdang ban wen ye kijing e ka we hadin ka we pan kamta ka jingkir khli janga habangwan syafi kalong ban kerpat epi ban jit yau kertong jong ke National People's Party na kabanta ban yo ban lei sedali ban ya selok baki ministry paper kibale yak ban ai ya ka song pisa ka bebet ka babiang ka bedap pura ban kentiu ya kini ki institution ngasim ya kene ka lengkor da ke jing sgoret ngasim ya kene ka jing ket khli da ka ban ya la de iparari be e hak bakum kene ka por ngakerpat ya phi
ban wengno ya ke jinga parti ban wengno ya ke jinga jingai iwei pat lani ka wei ka seng ya ka wei pat kala banlong ba kila dan ni dik snem ki baradep ki jinga thon ki jinga prat kala banlong ba kila dan ka jinga shun ka jinga isi ka wei ka parti ya ka wei pat ka parti ka wei ka kanhun nom kersan ya ka wei ka parti bat ka wei pat ka kersan ya ka wei ka parti handai hakini ka kenti ngakerpat ya phi ban weng no i kita baro re ban wan syakmat ban ya kersan lang yau kertong jong ke National People's Party bat ubala ong nado ke basdan mentan bangam dei satia tang kertong jong ke National People's Party hanre ukertong jong baro kinong thapur ukertong jong pi ki panpa agne upor ngakerpat no ya pi bin somha banyamam no yikino kino ki jinge shun ki jinge pen wengno ya ki jinge isi wengno ya ki jinge kenshot wengno ya ki jinge pat ya pra ngibun ki nyam ngibun ki kenhun jinge hanai tang kawai ka jaj benriu ngibun ki snong ngibun ki thau ngibun ki hima bar ki ilaka hanai tang kawai ka jaj benriu kamsa gini ka kenti kerpat ye phi ye trelang jong phi ban punjab dan buram yau kertong jong National People's Party hagasngi ya ka an sapan bena ya election kentu ye phi wei ban ye mi panba ban kentu i bahaya ki masan ki prasnong ki parathau ki lok ki jor ban am ple dei ya ka sibut ka jongki handai ban wan sakmat kom kidong song snong ki badan jingkit kli kom kidong song snong ki badan ya ka jingkit kli bat ki bastat ban wan ban jien yu kurtong ban sion ye ka sha ha ka dur jong ka god